liang yong i ki nongpyrchah ïa kani ka Shree Cement, ki u kynthup lang naduh ki khynnah khynroo waroh ki khon shong chnong yong ka elaka Sutnga, wa i ki seng bhalang ki u pher u pher. Ine ka sngi i napoh ka Jaintia Students Union da phah ïa ka ambulance yong i, ka central body ambulance yong i, ïa u lai ka cha chnong rim, ïa u li thuh ko ïa ki bru ki u kjut ki u chah dat tear gas ha ki police. Kamte da lai ko hei por 11:40, tang mem ïoh ko u poi thaw, manda poi ka ha Lad Tongseng, chah dat ko ha ki bru ki wa kita ki mafia, kita ki gang, da mut pynïap ki haduh wa ki bru yong i, pynbymsro, pyndat, pynshitom ki haduh ïa ki ambulance driver yong i, haduh ki attendant yong i, wei tympra ki ïa ka ambulance yong i. Kani ka khubor kwah u e shapoh kini ki wa ïa chah ïa kata ka Shree Cement Company. Mut ne wan ïoh bor phi u lai dat ka gari ka u lai ïarap ïa jingim yong u bru. Kani ka khubor phi kynmaw ha. Kat kani ka jingleh yong phi, kani ym toh dei tang ha ka aiñ, u Blai leh da u ïoh ka.